Hello viewers or subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Tema ma phi ngokno mentak singi ba philayu ban thep ya kavut phi ngokmen te pidon em ka jingkermen ya ka parti ba phi ladap thep pidon em ka jingkermen bakan job menta habot district council pidon ka jingkermen bakan job ka parti ba phi ladap thep te kebele sibun mama ya ka puar ka jumpi ba phila plek puar ban ya keren berkam ta mo ka Facebook. Halo Pak. Halo. Te pisngo kumno mentak singi ba phila yo ban thep ya ka vut jumpi. Singo biang. Te pidon em ka jingkermen ya ka parti ke ba phila dap thep bakan yo ban sensar lane bakan job ban kontrol ban sensar habot district council. Singo kadon ga jing job bakan ya ganti namar. Ba la kam singo thu benta de gila kwa no ban chen. Wa no ya ka jingkela de. Te don bok baka parti ba phi pikirsan kan job dan buram bat kan yo ban sensar hapo district council. Ba. Te ko boleh sebut ya por yang phi. Ada boleh. Halo Pak. Te pisok no mendak singi ba phila yo ban thep ya ka vut jong phi. Asok ben hat tu kata bat insya ngadai na kani kasunong ning sa suway ni wala kataru nga kitkiam ta bangan wan thep kani kabut namar ba nga day unong kasan jung pra. Oh, phi no kasan jung pra. Hoy. Te phi don em kata ka jingkermen ba ka parti ke ba phi vut menta bakan job ha kane ka MDC election. Mendai tang ma kermen nga kinaru ba kan job nga jing perkhat yung alay ba ha para kan si tan hogan dai teli nang ni na po kasil nang tabat barasan bukan teli na po jantiero ang kermen bagin job. Te donbok baka parti jeng te donbok baka parti ke ba pikirsan bakan job dan buram hakane ka election MDC bat bakan la ruban thau sarkar hapo district council mo Ko bersibun yang kata lagi ke mengilai lupa bakan tahu. Namar katkum ke jengalam ke jong presiden jongi ba adan milar bersemat jong doktor iki berkiwi kum ki jong doktor marbo jong barok khat jengalam jong ki jengalam ingi kerkom ke badai. Pada asat ru ba kajengker ben jadi bang job bang ni kali namar ba harma sutu bang ba barok kina Samtam kibala nang asat bay school hau para kabalong hang ni ne kalong hang nong nuru namar bang asa sinong ston ru kata hi bang sung thu ya kata nang tapat ngalai bakikun basa aslong basa aboy basa yung apawan lut hang ni kisni nam taban ai gini san kabapura ya para ke te kubule sibun ta ba ya kapur ka jong phi ba phila plak puar ban ya keren berkam ta mo kubrai subon ni piro Halo kong phi sko kumno mentak singi ba phila yo ban thep ya ka vut Respon dan apa segmen tadi hari joki. Hakan jadi sebut yang segmen sebut. Malah dia tiap dia kabut kan kerana tu, bah boy hakan job. Te boleh sibun kong ka puar ka jong phi dan bok baka parti ke ba phi pikirsan kan job dan buram bat kan yo ru ban sensar hapo district council mo Boleh sebut. Halo Mei. Te fisko kumno ba phila yo ban thep ya ka vut ka jong phi. Dia haka sengau jonga deh, malah dia tiap dia kabut jonga mentang. Dia haka jing sengau jonga deh ngasuk men bangalai yo tiap dia kabut. Jonga bang yo ban yo jing secar naka district council bangin tak haka jing job. Te pidon ka jingkermen baka parti ba phila dep thep kan job hakane ka MDC election. Oi haka jing sengau jonga deh. Sengau ban job ya ka jing tiap jonga ru bat kamtam nak bajba bang yo sengau sharum chaneng deh. Akerman haka jing job. Ai play ya ki barok ki ba ya tiap ya sengau ban ya thep nga sengau ai ko yo play
akin thep haka but ba ni las ngau ba ya charu senang te na kermen ba ni job te kuliah bun mai jaka por ka jongpi dan bok baka parti ke ba mafi pikirsan kan job dan buram hakane ka MDC election but day tang baka job ndrei kan yoru ban sunchar hapo district council te kuliah bun jaka por ka jongpi momen so te hello mi pi snok no ba pilayo ban thep ya ka but ka jongpi ya kesini komen pi snok men te pidon em ka jingkermen ya ka parti ke ba pila dep thep bakan job hakane ka MDC election na kermen job pidon ka jingkermen ban job te don bok mi ya ka jing ya kren ka jonga bat pi don bok baka parti ke ba pi kersan kan job dan buram hakane ka MDC election but kan yu ban sunshar hapo district council mo te kublai sibun ya ka por ka jong pi mo kublai hello ma Halo. te pi singa kumno ba pilayo ban thep ya ka vut ka jong pi Snokumen. pi so komen te pi don em ka jingkermen ba kata ka parti ke ba pila dep thep kan job hakane ka MDC election Hoi nga kermen ba kan job hakane ka MDC election. to kublai sibun ta ma ya ka por ka jong pi but don bok ba kata ka parti ba fikirsan kan job dan buram hakane ka MDC election but kan yoru ban sunshar hapo district council mo To, kublai semua.